Hadin bakasing Jangta Tribal Traders Association ni kasing kinongkhayi kala utla nami sha ka Synjuk ki waheh shnong Jowai halor kajing bakia kendu ha kajing dei bat ka kamai kaji jongki kumta ni kasingi kala don kajing yalang yamir jingmut ha padeng kinong yalam ka Jangta Tribal Traders Association bat nong yalam ka Synjuk ki waheh shnong Jowai ha hol ha yong pia Hadin kajingalang President ka Synjuk waheh shnong Jowai u nyangti ulai thu bekila rai ban tho shiki dorbar shnong beper da ka bakar pat iki ban NOC kulmar shakinu kinu ki jat brew Henry de ban de bishar bha shwa bekin pan Hadin kajingalang President ka Synjuk waheh shnong Jowai u nyangti ulai thu bekila rai ban tho shiki dorbar shnong beper da ka bakar pat iki ban NOC kulmar shakinu kinu ki jat brew Henry de ban de bishar bha bin pa bin Ulayat huru ba ka Jangta Tribal Traders Association kalakar pat ban NOC Shakipar Jilla yakinu kinu ki kam bala ban le ki jat priu le jong Nakaliang u President ka Jangta Tribal Traders Association Uyatha Najar ulayat hu ba ka jinga de ba ka jingyo NOC ki bar Jilla ne company beper nakapor shakapor kila lekar pat shaka JHADC ban sange NOC namar ka kta ya ka kamai ki jat priu barit kakamai kaji hakaba UEM ulajiba ba la ban kentat namar bekila yo NOC nikdor barshnong kumta hadin bekila snothu ekini kila phah jingthoh shaka Synjuk ki waheh shnong Jowai knang ban yo ka jinge trilang nilenga JTTA la dekar pat bhaga wa kam ki dorbar chnong lene kam ga chnong mto NOC ki bar jala kham tam ye ki kre wa ki trejala dang ye gi ula ila nilenga Synjuk yahab jemudi kata kawa ila karpat hi ki dorbar chnong lene ki ga chnong wa kawan ki kre ko dang ye hi ki brug yang ukhi ukre tau elat ki brug yang wa dam chua u NOC ye ki bar jala lai no ye ki tu ki kre ki wa ki brug yang mie gi ula tai kami kita ye ki NOC ye ki bar jala kata ka beta i klame